patlok kublai sibun kumba phila mat biang ki ngalayu I biang ba phla kren ki social media ki comments jonga kumta ba don ki ba ong ba klai rap sibun lomba ka video jonga ba ngapan mi ba kumno ba phin sinaya ka resume te mata pa de ngadang yo biang naga jing request nagi katu kat ni ki khna samla ki ong ba ki don ki bom tip ki ong ba ngisiam jenjar kumno bangin sen bat ha ka bat ban apply kum kano kono ko post lomba ka email jong pi tikla request yang kila message yang kila comment yang ki ong bapa to lada long ka bala to penmi biang ka wei video namta wak peni yang I ba kumno ba pin sen te menta hakani ka wei video ngan supply menta bang peni pi ba kumno ba pin sen bat kumno ba pin sha ba pin sen kumno ba pin tho hakatuka email jong pi but ya kano ka post ba pide ban ba pi qualified la ne ba ka kerdan pilih jeng pi kaya hap ba pin apply te ngin pe menta ya kani ka video ka ba ngan sa pen EAP te menta ngan pen EAP kumno ba pin sen lang ba ka email jeng pi mo te let ba ja po ka email jeng pi let ba ja po ka email jeng pi no kong ka email jeng pi ka don te let hang to nda phla let ka email jeng pi te pe menta ngan let ka email jonga kato ka email jonga ka email jong pi slide ka email jong pi hang to pendap ya ka email jong kano jong kata ka company ba pi send mo pendap hang to te kumlo ngan pani pi nang ta hang to ka subject pede tho resume la ne ka CV mo tho resume la ne CV pej bha mo sngap bha mo khrang ba phinom ba kala te hadin nang ta pede pej kumlo ngan pani pi ban apply ka ta ka post ban pej ya taka email jong pej kum kane ka post badang sudah pelaj recent mo dang man kane ka company ka organization han foundation pej hang to kla pan ilut hang to baro kini ki post ki balaj company tai coordinator kini ki director ta sibun ha te pin pej kaya kane ka ayu sapo kane ka advertisement sapo pinlap ya ka email hang to pej ka to ka email te nga copy paste nga to nga click system na to system pet nga copy na to te nga back bi direct nga lech ka email jo nga te nga paste hang to gan nga paste hang to pi te nga paste to kala wan to email te nang ta pade khnang ba pin apply kat kum ka qualification jong pi jit ka kardan jong pi phla dep ayu te back direct nang to back sibu phila ban apply kum ka post jong pi ma sibu kane ka qualification jong pi ka don kum ta ka qualified ya katni ka post kang to pe hang to ko tho education qualification experience class 10 te sibu phi pass class 10 phi don experience ne kano phila ban thep sibu phi pass ne ka kam driver phila ban thep ga ne tho driver tama ap ngan sepen I mo te menta sibu ko manga mo ngadon sibu ko manga pade nga kwa nga pri nuksa sibu nga pri nuksa phi nga kwa ban thep ya ka kani ka kam kari ka kam pharmacy mo sibuk ngan pani pi kam pharmacy dengan pet hani ka pharmacy ka don mo te ngan klik je kane ka pharmacy pet mo ka ni ka post number riu ngan klik je kane ngan copy paste kumbang nga copy ka email hi te pet nga copy paste je kane ka pharmacy pet hang to klik ngang to system sa to copy te kemud phila copy te nga bag bi direct nga lech ka email jong nga te nga I show bracket kan mau ban I bracket mo ban mention cepo pide ban tho pede applied apply apply for the post of pharmacy te nga paste to achu paste to pharmacy te nga I bracket te nga I space khandit uni off la ejan te nga I space to te nga I untuk ngai bracket close bracket mo kan mau la da phile kan mono ka post page nuksa khna ngakwa ba phin page bha mo page suki bha ngan attach sakani ka resume jung hang to attach mo page hang to te nga page nang to ka CV page kumbang la batai phi menin kumno ba phin ayu te nga kala don lupa kani page kala tang sila klik na to ka CV ka to ka resume jung phi kala pau mo te kala pau hang to tang sila klik kala wan bi hane te ba phin sen bade utei khnam kum tu bra dro ba menin sen bi hang to imo te nga tharai tang to bla su thu te
tangkan ni ke kene ke kom pen ijenga te ngatrai ba pin le kumne kumba ngalapan EAP te perlu kumto kumba ngalapan EAP kene ke video te ngakermen ba pilas pin don hi ke jing montoi nam ta jeng pi ba kumno ba pin apply lane kumno ba pin shwa ba pin jit ki post kat kumka kerdan lane ka qualification jeng pi ba umdei ba pin ba apply klumar ba umdei ba pin mention klumar ya ka experience jeng pi lada pin padon ka experience lada pidang pin padon experience tho bet fresher wanum tho experience num tam tam mo naman ba ndai kla poi sibu la ki khot e pi bana pi re ka personal interview markman te kamut ba ki pha pan EAP ki certificate ane ki document jong pi ki kot ki slide pi ba pila experience da pim don kamut ba pin sa reject ha da por te nga kermen lomba kan ye ke video jonga ba pan EAP kan long jing man toy nom ta jing pi kublai sibun ngin se kan du pat ha ko ka por